Kublai yapi iwe pa iwe hagani kasing sisin pdiang api shaka amen faithful and true channel but mata kasingi divine mercy in my soul kiching pule naga diary jinga sister Faustina ka nomor sanpau hadu sanpulai kin pule yakane sedang naka nomor sanpau di hakane ka nomor sanpau kala thok kumne wa peteng ya kabakut jung kapal adep katiyo bal adep kebangi ladep ban pule naga diary nomor sapu khandai hakane ka diary nomor sanpau kala thok kumne ngatrang ba kene gedis pangji ongjung Jisu haka Sister Faustina Jisu ong kumne haka ngatrang ba kiling dok soblei kin penbena yakane kajing isnei bakrau jonga ya kemensim jong kinong pop to kinong pop kin om ting bantur shanga ki thliding jong kajing isnei ki klang hanga ki sawa bandup penlut ya kata kajing klang kajing klut jong kata kading ngakwa banthe yaki halor kine kimensim murakan ka diary sanpau ke bau Jisu wong kalong ba kinong pop ba kimdei banting bantur shaka jing isnei kajong ublei baru Jisu urhem takading jong kajing isnei ba kaklang ba kakwa ban the yakane kajing isnei kajong halor jong kinong pop nata kala thok biang Jisu ulabatai hanga dakini kiktin kajing pom shania nakaliang jong kimensim kapatar ya kikurung jonga kajing pom shania jong kimensim bala shajit kakham penpang shushu yanga wadla kajing i jonga kalong kepala telut nakapantai jongki kim shania hanga wad kajing yap jonga kambiang nakapantai jongki kordit ya kamensim kebapen ken kebaken dau thala yakine kichin ai ine graces de kapteng biang haka nombar sanpuai habangara kren sepangkane haka mother superior bau blei ula pha yanga yakane kala jubab bau Jisu udai ban ai kano rekano kadak kenang bangindup itu kamshai yau habangara keli ya utrai Jisu nakapanta kadak kum kejing pen sisha ba melong sisha ublei bat utrai bat bakane kejing kerpat kawan name ngalaya sengau yakane kasur po ngan pensai yakane baro haka superior langba jong kijing ei kibangan ai langba kane kadur diary nomor sanpuar kala tho haba ngala persang ban pet nakine kicing persan ublei uong hanga ba haka sengi jing pisar undawa nanga shibun ba kimen simbreu sisien ngala thait namar jong kine kicing baper balawan hanga namar jong ka ei ka ba Jisu ula ong hanga bat ya ka ei ka ba udawa nanga bandro ya kane kadur ngalarai hakicing mut junga banlek syau Father Andras shwa kajing smai bakadu jonga bat ban ong ya ba un pelait no yanga na kini kicing persat na syapo bat na kakam bandro ya kane kadur hadin ba ulas ngap playanga Father Andras ula ai yanga kane kajubam nganong pelat ya pi nak eiru sister kamlong kepada ya pi ban pailen det no nakine kijing persat
napo jong pi dene hapo jong pi Henry pi day ban kran Shapang jong ki hau nong sengap pla jong pi lem kumta pin sa sakama wala piyok pidiang bun ki jeng ki bakrau ya kamenta pi wan sanga ban pla Henry to sengau tu sister ba pi day ban don uwei unong sengap pla uban sengap pla lenter ya pi kata kamut uban long unong kedau lenti mensim ya pi len spiritual director ngas ngau dia udah kane ngala perkat bangan pelait luit yelade na ki baro bat penban kalong mar kongpong ka hukum ka basyai ban but ya kijing kerpat jong jisu bat mentah sakawe kecing leng a bangam don unong sengap pla ubai silenter nak bantai jonga wat lada ngalalet syauju unong sengap pla lakato kan depor ngam syam lala ban pli yala kaman sim hau ha kabayadei bat kine kijing ai bat kane ka penlong yanga ka jing sitam ka bomla batai kumta ngalaong hau jisu ban ai ya kine kijing ha iwei pat namarba ngam syam latip kumno ban penon kam yaki bat ngalashu penleno yaki ko jisu to isnei yanga wan om ben syat hanga kat kine ki bakrau kumba piui bangalong ipum bat ngamla le Reka jing bahajong jisu kalong bom jukut ula kular yanga ban ai jing yarap kepala ban yoi hakane ka pertai bat kendiat por hadin ngalayok priang ya kata Havil News daka jing don jong o father sopoko ngalatip lupa ya shua ban wan sya sopoko ka jing sengu ya ka jing ipa hakawai ka sengi ngalayo ya ha yeng manerit jongi hapedang gaduan bat ka jaka sengap pla bat kendit ngalayo sengau ya kasur ke baong kane kadai kejing yarap bayo na ka bantai jong pi hapertei un yarap ya pi ban le ya kamon jonga hapertei to kane kadai ka diary sanpo haduk sanpulai jong ka sister Faustina bat nganget piyo jengmut da ka pi sengap ya kini ki diary ki bangaju ai man ka singit hoding kamtam kene ka jinga day hapedeng ka sister Faustina bat jisu kumno kayo pediang ki jinga ki jing ptha ki jing trang bat ki jing angnur ko jong jisu ndak banta jong iwei long ba jong kene ka sister to ngiru ngin ko ngu yakini ki sur bawan long ba jong kene ka kot divine mercy in my soul yakiba hakibala tho ya ki diary jong ka sister Faustina hanga maruai kini kilong kibayarap yanga hakajing immensim kermen bana ka bantajong piru ki pasangap habanga tu happy yakini ki diary jong ka sister Faustina kinyarap ru yapi to try unang putin nanti yangi bangin long ki bajan bat ki bakongo bat ki pa penle jumut tang hau try maruai nalorba bangila laban le kumta bangin yarap ru ya shibun ba kimensim ban yalam yaki syaka duriau jong ga jing snei jong ublai ngin second biang hakasi to ding banwan